meghalayapost.news. U nongñiah lem bad u nongbud jong kawei ka trok kit clinker kaba don ïa u number kali NL 01 AA 7285 ki la lait thaw na ka jingjia ba sngewsih bad kata ka dei hadien ba katei ka trok ka la kylla ha surok bah National Highway 6 ha ka shnong Umsamlem. Katei ka jingjia ba la kylla katei ka trok ka la jia mynta ka sngi ha ka por 2 baje eiei nohphai sngi, ha kaba katei ka trok kaba don ha ka lynti ban hiar sha Assam ka la kylla noh ha katei ka jaka. Tang mar ïa kylla katei ka trok khyndiat la don ka jingthut ha ka leit ka wan ki kali ha surok bah National Highway 6 bad khamtam eh kito kiba don ha ka lynti ban kiew sha Shillong. Hynrei da ka jingpoi kloi ki briew ka NHAI bad kiba la leit ban pynkhuid kloi ïa u clinker uba la hap ha surok, ka la pynlong pat ïa ki kali ba kin ïoh ban ïaid suk lyngba katei ka surok. meghalayapost.news.